kajing puli nak kitab kinong bishar kalenong kabahin riu kadukot katway do at saw. Angel jung trai uluan balasyong hapo uding peti ubah opera badai jong Josh unong Abiser kat kumkun jung Gideon udang syokeu hakakor knyot sawan matburi ye u na Midian do angel utrai lapau ha u barlong ha u trai don lem pat phi ko riu khlain baslur u Gideon pat ulong ha u map ko kanrat la dau trai don lembat ngi te balai kat kani ka apot yangi bat hangno kita ki kampla jong u baro ya ki bagi kpa jungi kala yalap hangi ki ong ato trai syam lawan yalam yangi na Egypt Henry mentau trai ula kan cai no yangi bat ula IT yangi aga kti jong ki Midian nang tau trai la phai shu u bro ong kilet dagane ka bor jong pi bat palai ki Israel nang ka kti jong ki Midian ato mdei manga upapa epi tulong ha umap ko trai kumno ngala ban pelai iki Israel hapek kakur jonga kalong ka patlot tam hamanasi bat ngalong ubarit tam ha kayeng ka sem jonga bat utrai ulong ha u henry ngadon bat phim pin pom ikinong Midian kum ye way bril kum taw ulong ha u lada mentang la shem ya ka jing subon jongmi to pen i hanga ya kadak badai mami ubakren bat nga walek no nang ni ngakarpat yami hadu bangandawan syami banganwan ra ya kajing ai subha junga bat ngan bo ya ka hakmat jongmi ula jubab ngasa hadu bapindawan phai kumtaw Gideon ulek shalayeng bat ula pen kre away kun blang bat ki kpu klam thiat na kisen shisen theo upureu ya kado palabu hakasyang bat ya ka umshit hakaki hau kiu nang taw la ra ai ki sha u hapo uding pti bat ula ai sung bhai ki angel jong bleul ong ha u sheme ka do bat eu pu klam thiat bat bo eki halor uneu mau siang nang ta suit ya ka umshit halor jong ki teula le komta nang taw angel jong trai la ra eu ding du ubadon hakakti jong u bat ukta dakatdu jong u ya ka do bat eu pu klam thian bat markom ta layang cek kading nau mau siang bat kalabam du ya ka do bat eu pu klam thian bat angel jong trai la ja no na ka khmat jong u kum taw Gideon la sung thu bo dei u angel utrai bat Gideon la ong ani wo ko trai ko blai mancang le iyo angel utrai mar khmat Henry trai la ong ha u ka jing suk api WhatsApp ting phenom yap enda kum taw Gideon la tei ka duan hang ta how try bat la khot ya ka utrai ulong ka jing suk ka ktien jong utrai ka sama prapusaw prapusan utrai ukran ya ka jing suk na ka benta ki pa jong u na sha skor ayu utrai blai u ong na ba ukran chapang ka jing suk na ka benta ki pa jong u bat ki runget jong u kitu ki papan pai ya la ki do no cha u utrai Ukraine ka jing sok na ka banta ki pa chung u ka jing e isen ai ba ka jing bat jutang kelaya kandu ka hok bat ka jing sok kelaya do ka jing bat jutang kan sei long na ka khandeu bat ka hok kan pej arsut na beneng utrai Ukraine ka jing sok na ka banta ki pa chung u nang ta ru utrai ai ka jing man bha chung u bat ka khandeu jongi kan sei so karhai ka hok kan sei ya khmat chung u bat kan yalam ya ka jing em jong u halenti utrai Ukraine ka jing sok na ka benta ki pa jong u ka jing pli na gospel ba khoi kat kum Matthews kalenong ka bakhat khandai ka khot arpulai hadu balai pho ujisul ong hakis ran jong u shishang ong hapi kan long ga e boris pa bon rong ha ka hima beneng ngong biang hapi ka kham sok euta ya ka ud bandrung leng bai tliu thnia padiau ru baru spa bandrung ha ka himau blai haba ki sun ran kilo sngoy ka ne kila lengo ngan ki ya ong ti manu bala ban lai em
Ru Jesu lapit telep iki berlong haki. Bat ki brio kani kalong kabom la long Henry badu blai ki baro kilong ki bala sudah. Teu Petrus ulakem ketin hakmi ngilia ino ki baro bat ngila bot yami. Jo dengin yo ayu Jesu la ong haki shisang ong hapi hagajuk batmai. Habau ko nubreu unsyong hagaket badan buram. Jong u mapi ki balaya bot nga piru pinsyong hakikat arket ban bishar hakikat arjaj Israel. Pajar ubalai ino yala kayin kisam ne ya ki hinmen ki para shenrang ne gantai ne yala kupa ne yala kakemi ne yala ki kon ne ki lengkha ki risai na ka banca ka kerteng jungau ni opdiang shispa sha unyo kenti ya ka jing embam jukun Henry Bon kinong kibaning kong kin salong khadu bat kiba khadu kin salong neng kong ke gospel jong utrai